Ai ko blai phi sa chi sen ha kerteng ke bathiang tam ke jong jus kris bat ke khubor ke bang yom tag sngi ke dei shapang hang no on penyeng ye ke temple balai hang no on penyeng ye ke temple balai ngitip ba on penyeng ha ulum temple na temple mount ha Jerusalem ha ki benta shetei jong ke dome of rock lane ke mos jong ki muslim ke ba ha Jerusalem Uyonis ha gajing penpau ublay ha u ha dalonong Patmos nguong bat la ai hanga ya usteu ubasrim kumuding bat don ubalaong to yeng bat to theu ye ke temple ublay bat ye ke duan bat ye kita ki ba ye mane haka hanre ye ke plau ke bashabar kata ke temple ublay men I no men am theu ye ka nabala ai no ye ka ha ki gentle jing ben pau khat wei ar Hashua ban penyeng ye ke temple ke balai ki jiu ki don kam ban da thau ye ke area ye ke jingjan bat jingjingai na ke dome of rock am ban pen prai ka hanre an penne hi ye ka kumba ka long menta ye ke plau shabar na kata ke temple ba on sa penyeng men I no men am theu ye ka balai namar ublay uladap ayaka ha ki gentle. Kumta ka jing penyeng ye kata ka temple balai kan long jengai kumba chispa phut ai na kamos na dome of rock. Namar nadu kapor baki jiu ni Israel kila sakama no nala ka jonggari ublay hi ulasya baki muslim kin penyeng ye ka temple jongki ha temple mau. Namar gane kan jia klem ke plan jong ublay. Namar kadai ke jaka ke bekhoj. Pat ki khmat ublay ki long hala ke sngi ha kane ke jaka. Ublay uong ngalajit ye ke Jerusalem baka kerteng jonga kan yo long hangta. Ar Chronicle Andrew. Bat ye ke nong ba bekhoj. Kin ye yu top jin sau po ar banai. Jing pen pau khatway ar. U Daniel u ong ye gane. Kesiteng jong kata katayo. Daniel khandai ar punyo. Kesiteng tiyo ko don lais nem siteng ne sau po ar banai. Kamud hang ne ba on dadap penyeng ye kata ke temple ke balai ha kata ke nong ba ke bekhoj. Ki gentle bat ki sipai umurat klau rengkat umurat klau. Kin ye yu top ye ka sau po ar banai. Hakabau tau murat klau un sesyong po kata ke temple ke balai hadu sau po ar banai un le ye lede pum ublay ar Thessaloni ar sau. Kine ki sau po ar banai ki don shijar ar spa andru peu sngi. Ki por ke sau po ar banai ne shijar ar spa andru peu sngi ki dei ki por ki bacing jenjar tam ye ki Israel bat ye ke portai barok gawai. Kapor ke jing sensyar murat klau kan ubalong uksuj bat setan. Kan long kapor ha ka baga Israel kin kaang bat khat kerpat ya ublay. Tapok ka na kapor kan ublay un pha ye ki arngut kinong ya phla na ginong ya lap ban panbana ya Jesu Kris hapreng ki Israel. Te kini thulpa shijar arspa andri pausngi. Kine kinong phla ki balakup da ki jan khany. Sing pen pau khat wai lai. Kine ki arngut kinong phla ki bayalap ha ki Israel ha padeng gane ka por ka jing jarba ki day u Elijah bat u Enoch. Namar kine ki arngut kinong itu lepa ki klem yap hanray larong im ye ki shebeneng. Ar kis im ar khat wai. Te kumta hapo kata ka laisnem siteng ne saupo ar banai ne shijar ar spat ruphausngi. Kan long kapor jing sensyarus im ke jing dum. Ubalong uksuj wadu soitan. Kapor ke jing jenjar ba kaba 4 judon kum kata. Matius arpusau arpuwe. Dei hagane kapor ublay unpa agi arngut kita ginang itu ulpa ban yalap. Halor ki Israel syapang ujisu umesaya ki jiu. Shijar arspa hanriu peu sngi. Ke jing penpau katway lai.
Kata ka ya kalajan jing penpau iwe lai. Ublay nam ta kaburam gejong u. Amen.